Ka jingya pat hapdeng ka United States bat ki parlok jongka hanitu kala nang pausai hakini kisngi kat ba ka jingya kon persya ya ke Iran kanang teng. Kadaw ba jongkani ka jingya klat kadai na ka jingya per jingmut halor manu badai ban shim ya ka jingkit kli ya ka jingya da ya kilat jingyo umpnyang ha ka perthai. U President jong ka United States u Donald Trump u lokren pat ba da ka bakren tenge sa ka United Kingdom bat ki wei ki parlok da ka baong bakim deishu ban shania ha ka Amerika. Ulaong ya kayuki da kanut bakan lejwat ya ka umpnyang jongka khamtam na ka Strait of Hormuz da ka bapenpau baka US kam deishu ban long kum kanong yada ya baro. Kani ka jing yakren kala penmi ka jing sukia hakiri Europe. Kari Spain kala khang ya kalenti sun beneng na benta ki sipai Amerika kat ba kari Italy kala kentat ban sya penan kam ya ki airbase jongka. Kani ka peni baka jing Italy hapo jong kanito kala sedang bantlot ban wanra jing ya per jingmut. Nakaliang ka Pentagon ru Defense Secretary Pete Hegseth ulabu jingkli halor ka jingya isya bat jingya tray lang jong kiparlok da ka bapenpau ba kiri kum ka UK kimpen ya ka jingya tali ka bapura hakani ka jingya kun. Habapai sa ka United Kingdom Prime Minister Keir Starmer ula jubab da ka baong ba kari jong kan yashim benta hakani katma na ka bapenpau kani kamday katma jongi Henry ula banjur ba ka UK kan yada ya ka jingshangan bat ka jingmentoy jong kahi. Haka jing shisha kadaw jong kani ka jing yapat kadai ka jing per jing mut halor ka jing kit kli katnu ka benta baka Amerika kan shim bat katnu ki parlok kin hab ban le hi daladi. Kani ka lopen kelai ka jing yatali ka bajus kem hapo jong kani tu sya ka jing yaklat ka bakham pausai hakani ka por jing yaknat.